Ka Open to All Knockout Football Tournament Arjar Pusan Arjar Punriu Belapan Long Dakan New Nongstoin Sport Social and Cultural Club Menta Kalapoi Sya ka quarter final Bat ka jingile kai quarter final ke Baningkong Kan long ha ka laiterik Naiba Arjar Punriu Hakapor Shibeje San Peo Janmit Hakategi jingile kai quarter final ke Baningkong On mi badanda Ki artli ki tim ki barat ba Kata ka Mausor maupun na Ringmau Persya ya ka Rising 11 ki badai na West Kesihil District. Kumta nagaling jong ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club ka khot ka wer ya ki paj ba ru i pej football ki bana ki dong ki than jong ka West Kesihil District ki mana jan berkum juro ki mana jangai ba pinwan ban ai ki jing sakhi ya ka tei ka jingile kai ha ka tei ka laiterik ba ka long shisha ka jingile kai ka bana ka bro artli ki team ki lawan bat ki lawan ra ya ki player ki ba khlan bor bha ki bana jan berkum juro ki bana jangai ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club klapen kre ru na ka banta ka bay tiket ke batang san pau tingka uwe u perlok bayo banwan pikai ya ketika jingile kai ha ketika sengi kumta na galeng jong ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club kan jenla sungu shibun ya ki pai ba baro limba ke jingin don mentalem ke jong pi ban ya don mentaling ba i san pau tingka i balong tangkum i bai kwai le ne bai shana kan long komisi benta ban kentiu ya ketika sport club bakan nangla ban menang wanra syusyu ban seng ban penlong ya ki football tournament lani kijing kai ki ba per ha ketika madan New Nongstoin ka balong komisi benta ban kentiu ya ka dong ka than jong ka wet kesihli baro ka wei Kublai shibun ni pi baro ki pai di football jong ka dong ban ka than jungi ki banajan ban ajingai ni nakaliang ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club ni wan ban pintip sepi baro baka jingile kai jong ka Open to All Knockout Football Tournament Arhajar Arfsan Arpunreu menta kalapoi sya ka quarter final haka ba ka jingile kai quarter final ke Baningkong kan salong haka laitrik ubenai feb Arhajar Arpunreu haka por Shibiji Sanpau Janmit haka ba ki artli ki tim ki bakhlain bor berbarat ba kata ka Mausor mau poi nariang mau Sindut Subdivision West Kesihil District kan her madang baya aireng Persya ya ka Rising 11 nang ne na Nongstoin West Kesihil District. Kini ki artli ki tim ki balapan kre ila ka jong ka tim ki balawan rai ki player na jan mana jingai bani khunting hakate ka quarter final. Tikumta nagalyang jungi ka sport club ni khot ni weri pi baro ki pai ni football jong ka thai Nongstoin ki bana bar jong ka thai Nongstoin ki bana bar jong ka district mapinwan ban ai ka jing Kristian ban sakhi ya ka jingi le kai jong ki quarter final ter na du lai terik kapan salong hang ne apo jong kamadan New Nongstoin tikum tangi kon gi weri bibro wadno persep ya kane ka kabuk siar hakabagi arti ki tim ki ban open ya ka quarter final ki tim ki bakhlain bor ba ka bai tiket lande ka bai rong na banta jong fi ki pajba kan long tang san po ni ka marwei tikum ta lemba ka jing wan ka jing Kristian ka jing erap ka jong fi ni nakaliang ka New Nongstoin Sport Social and Cultural Club ni kermen bandang penlongi ki tournament ki baper pan kintiu ya kasap kapong pat kam tame ya kan ka dong pat ka thain juji tigi jingi le kai quarter final kin salong lai tarik kharwei tarik kumta ter lemba ka jingwan ki jopi ban ai ka jing Kristian kan ka tournament jong ne ka Open to All Knockout Football Tournament kan long ka ba job pat kan long ka ba shit ka ba singan lemba ka jing Kristian ki jopi kublai she jarngo kublai pi baro ki pas ngap pat pe ya kan ka video lemba kan ka video ni kermen ba fi ki pajba pisawan ban ai ka jing Kristian na ka ba pindrong si pomadan kublai she jarngo